Ban wanrah ïa ka jingïatreilang bad ka jingïajan, ka Seng Hynñiewtrep Youth Council Mawdatbaki Unit ha ka 19 tarik u Kyllalyngkot ka ïoh ban ïakynduh lang bad ki nongsaitjaiñ nong ha Umshyinger Mawdatbaki ban ai mynsiem bad ruh kum ka dak ban ïa ai khublei sam thymmai. Ha katei ka sngi na ka liang ka seng ka la pynlong da ka jingïalehkai ïakop die um haba ki nongsaitjaiñ nong ki la ïashim bynta. Hadien kata ka seng HYC ka la ai sngewbha da ki jaiñkup sha ki longkmie nongsaitjaiñ nong. Ai kyrteng khatsan. Kyrteng no. Ïa 13 kala. Ngim lah ban da pynpaw ïa ka jingai khublei lane ïa ka jingpyrto ïa ka HYC Mawlai Unit. Ngi la ïohi ha kine ki ar tylli ki lockdown ïa kaba ym tang ka jaitbynriew jong ngi hynrei kylleng sa ka pyrthei ngi kynduh ïa kata ka pandemic lane ïa kane ka kham Covid-19. Ki la mih shakhmat, ki la mih shaphrang ban kner ïa ka kti kaba sbun ka jong ki sha kitei ki longïing kiba don kam jingïalam. Te ha kane ka step lane ha kane ka shiteng jong ka sngi ba mynta la ïoh ruh ban pynlong sa iwei pat program ïa kaba ki la ïoh ban pyntip ha ryngkat ka jingdiscuss bad nga. Kata ka program ka long ka jingïa ai mynsiem ïa kita ki nongsaitjaiñ nong hangne Umshyinger. Tang kawei, lehse wat ma phi kum ki kmie ki kpa ruh, nga trai nga ïoh ïa kaba suk kane ka sngi. Lehse ka long ruh ka sngi ba nyngkong trai ba phin don ïa competition drinking water. Te nga ai khublei kyrpang ïa ka Mawdatbaki Unit namar ba hooid ka leh jong ka kynhun jingpynlong ïa kiba kumne ki jingïakhun ban ïasngewtynnat. Namar ba lehse baroh shi lyiur tlang Pyrem Synrai ïa shi im ban durut beit tang kumno ban pyndep ïa ki jaiñ. Da la dep ki jaiñ leit ai noh sha ïing lane leit ai noh sha ki kti ba wan ai jaiñ sha ki ban ïoh ïa ka bylla ka nong ka sngi. Hynrei mynta ka sngi lehse ka long ka sngi sah jingkynmaw ïa phi. Namar balei? La ïoh ban ïarkhie, la ïoh ban ïakmen. Nga ruh nga la rkhie lang ïa ka jingïashim bynta kaba bud samrkhie ka jong phi. Ngi la ïohi ïa katu ka jingïa contest mo, nga la mut ba shuwa ban sdang die um nga la mut ba uba jop shibit pynlong tam ïa ka 16 kala. Namar ba ka first round ngi don ki 13 kala sida mo, 13 kala. Hynrei ngi ïohi pat de ba katba dang ka dang sah ïa sila kong nang shongshit ki nongïakhun. Bad kita ki nongïakhun ruh, dei ban ïakhun ruh, hynrei ngi la pynkhreh ki envelope ki la don hangne hajan. Te na ka liang ka jong nga kum nongïalam, nga sngewkwah ban ong ïa phi kum ki longkmie lane kum ïa ka jaitbynriew ka jong ngi kaba ngi im ha kane ka sngi. Bun ki ong ba ngi don ha kata ka juk lane kata ka unemployed kaba la ktah shibun ïa ka ïing sem ka jong ngi. Sakma lut ki khun kynthei, sakma lut ki samla ha ki jingim kiban thadlong ïa ka jaitbynriew jong ngi. Hynrei ngi pynshlur kumba ka motto lane ka main objective jong ka seng ngi ka long ban kyntiew, ban ïada, ban pynneh pynsah. Ngi wan hangne ba ngin kyntiew ïa phi. Lehse ym don mano mano ruh ban ithuh ïa phi, hynrei ngi ithuh. Ka HYC Mawdatbaki Unit mynta ka ithuh ha ryngkat bad kine ki tapmoh khlieh. Nga sngew ban ong kane ka jingwanrah tapmoh khlieh ka don la ka jong ka jingmut. Ha kum kane ka por, ka dei ka por kiad, la ïoh ban tapmoh, ban pyni ïa kata ka sngap ba kyrpang jong ka jaitbynriew Khasi, ki longkmie, ki tapmoh khlieh, lada ki leit sha ïew sha hat, ki leit sha jingïaseng bad kumta ter ter. Ka don la ka jingmut, nga ong ri tapmoh. Ka ïarap ïa ka jingkiad, ka pyni ïa ka identity jong ngi, jaitbynriew jong ngi. Bad ha kajuh ka por, to ngin shim ba kane ka tapmoh kan long kaba kher kaba da ruh ïa phi ïa nga nangne shakhmat. Lehse kumba ngi la jia, ngi la ïatyngkhuh ïa kita ki artylli ki lockdown ha kine ki artylli ki snem. Nga ngeit ba kan don ka jingker ka jingda ruh lyngba Ka jingaiti hi ma phi ma nga shimet shimet ha ryngkat nongbuh nongthaw. Un ker un da ïa kane ka snem kaba mynta, u snem 2022. Ngi dang tyllun tang 20 tylli ki sngi. Un ker un da, kin ym wan ngat kita ki jingpang jingshitom ïa ki ïing ki jong phi ki jong nga lyngba ka jingtip.